Kaseng United Democratic Party ka arpsantrik bleber kla Pynbna Pynbna ka Kyrtong jong Synshar lingdo Thabah ubadei ru persatrai jong ba H don kupar ar lingdo bam kwai hadwar ublei kumu Kyrtong banyakun ka election Sohiong constituency. Unong yalam barang ba kaseng uba met ba lingdo ula Pynbna ka ni ka jingelang Pynbna jong kaseng ka bala pelong menta ka sisat jan ha Sohiong. Hakati ka jingelang lawan bansak hilang da kinong yalam kaseng kibakan tup yo president jong ka East Khas Hills district uba Titus Khan ba Paul lingdo uba Geminu Mautho lembat ki MLA ki MDC bat kiwe. Jingkir slow ba ka jingkir tip na kalian jong ka Sohiong konsulsi jong ka UDP ka circle jong Pynbna ka bangi suntu usay da ka way the sol ba da ka way ka jingkir jingmot ba ka way garay pilapha ya ka kateng jong candidate na kabenta ka parti UDP siya ka East Khas Hills District UDP bat man pentepat ba ka East Khas Hills District ka recommend yang ya ka kateng balapha na ka Sohiong UDP circle siya ka State Election Committee. But the State Election Committee, them they abon niya, them they don't come show ban niya kli kiki baro. The kaway desul, karanay, ban ay yakat tiket. Nakabanta kani ka election Sohiong konsulsi nakapati UDP. Siya ba Synshar upar lingdo. Sukumen ang rapor pada kalian kapati ban Pynbna kateng ba Synshar ban khodi ban suha ban ye bat ya kabangin kumpulan na kalian kapati ba inde official candidate jong kapati UDP haka Sohiong election